Phai lei uta sa shem se u promise ba un ai bam ïa phai. Ta me mut ban ong ba baroh arngut ki ïa i bha i Maya. La ïa phi de. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U Rangbah Shnong jong ka Umlyngka u Bah Leofas Majaw u la pynpaw ka jingsngewlyngngoh halor ka jingjia kaba la jia mynhynnin ka sngi ha Umlyngka Laimer kaba la jia ha Kynton Block 2, ha kaba uwei u rangbah uba la 45 snem ka rta u Bah Pyndap Nongneng u la shah pynïap ha u Ambhah Marbaniang uba dang 29 snem ka rta. U Rangbah Shnong u la ong ba ka jinglyngngoh jong ka shnong ka dei namar ba ka jingjia ka dei mynsngi mynshai, kata ha ka por 4 baje eiei nohphai sngi, bad kata ruh ka dei ha ïing briew, ym ha lynti syngkien. Bad ïa kane ruh u la ong ba ki bor shnong ki ïoh jingtip ynda la don ba wan pyntip hi na kata ka ïing ïa kaei kaba la jia. Haba pynrem jur ïa kane ka jingjia kaba la poi shaduh u pud ban shim ïa ka mynsiem briew, ka shnong ka shaniah beit ha ki bor jong ka aiñ ba kin leh ïa ki jingdonkam baroh. Kum ban shu pynkynmaw ba mynhynnin ka nohphai sngi ha ka por 4 baje eiei, hapdeng ka jingïadih ïabam, u Ambhah Marbaniang u la bom ïa u Pyndap Nongneng da u rod, ha kaba u Pyndap u la mynsaw jur bad la pynkit ïa u sha Civil Hospital Shillong, hynrei u la khlad noh pynban. Te nga kum rangbah shnong jong ki, uwei na ki rangbah shnong jong kine ki shnong Umlyngka. Te ngi don hangne ryngkat lang bad ki rangbah dong bad kito kine ngut ki rangbah ba dei na ka dong Kynton. Te na ka liang jong ka shnong hi, hadien ba ngi la jingtip lyngba jong ka dong hi ba ka don kane ka jingjia ba sngewsih, ha kaba une u Ambhah Marbaniang mo, kane ka jingïashoh ïadat lehse kaba ngim da tip thikna hi ruh na ka daw u leh ïa u bad une u Pyndap Nongneng, ha kaba une u Ambhah u la shim noh ïa ka jingim jong une u Bah Pyndap Nongneng. Te kane ka jingjia kaba kum ka shnong hi ba ïoh kane ka khubor ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw eh. Bad kum ka shnong hi ruh ngi da pynrem jur ba kum kane ka jingjia kan wan jia ha kane ka shnong ka thaw ka jong ngi, ïa kaba ma ngi ngi khlem poi pyrkhat bad ha ka por ruh kaba ma ngi ngim lah ban tip. Te lehse nga ruh nga pan map khyndiat ha kane ka por ba ha kane ka por ba ka jingjia na ka daw ba ka jingtrei jong nga ka don shabar jong kane ka district, nga khlem lah ban don ha kane ka jingjia ba mynnin ka sngi. Te mynta hadien ba ngi la pynbeit ryngkat lang kine ki rangbah dong bad ki nongshong shnong hi. Te na ka liang jong ka dorbar shnong sa shisien ngi pynrem jur ïa kane ka jingjia, kat haba, kat haduh ba da shim noh ïa ka jingim jong kawei ka mynsiem briew kaba kordor. Te kum kane ka jingjia ka na ka liang ka shnong ngim kwah lehse ba kan nang jia shuh nangne shakhmat, bad kum ka shnong hi ruh ngin nang sdang ïa peit ngor ne ban ïa phikir bha ba kin ym jia ruh jingjia. Kawei na kine lehse kaba ngin ym lah ban poi pyrkhat kum kane ka jingjia namar kane ka jingjia ka khlem jia hapoh lynti lane ha syngkien. Ha kaba bun hi na ki nongshong shnong kim pat tip ha katei ka por ba ka jia namar kane ka jia shapoh ka ïing jong ki hi. Lehse ka shnong ka thaw ne ba ki rangbah dong ruh ki ïoh ka jingtip hadien ba ïoh sngew pateng na kiwei pat. Te hadien ba ki la leit ma ki lehse ka aiñ ka la wan ban shimti ïa kane ka kam. Te na ka liang jong ngi ka shnong ngi sngew ba ngim don ei ei lehse ha ba dei kane ka kam, namar kum kane ka kam hi kum ka shnong hi ngim lah hi ruh ban ei ei ruh, namar kane ka jia ha ka por ba ngim poi pyrkhat, ha ka por kaba ki don sha ka jingtrei ka jingktah. Te ba kane ka la jia ha ka por mynsngi mynshai mynbar. Te ha ba dei ba kane nga sngew ba ka aiñ ka la wan ban shimti ïa kane. Te ngi na ka liang ka shnong ruh ngi aiti ba ïa ka aiñ hi ba kan leh ïa ka pyndonkam halor jong kane ka kam. Kane haba ka la jia katkum ka jingtip ba ngi la ïohsngew lyngba ki rangbah jong kane ka dong hi ba don katto ki hynmen na para jong ngi tu mo, kiba na katto ka ïing hi ki la pyrta lane ki la ïa khot, ki la ïathuh briew, te ki ïa tip pateng na kata hi. Bad ba ki rangbah dong ki la leit sha ïing ki sa lap ïa kane ka jingjia kaba shisha. Tang ba ong mynne kumba nga hi uwei na ki rangbah shnong ngam don hapoh shnong ha katto ka por. Te kane kaba nga ngi ïohsngew, ngi ïohsngew lyngba jong hi ki rangbah dong hi. Lehse ïa kata ka bynta ngan ym lah hi ban jubab shai mo, te kata ka jingkyntait jong ki kumba nga ong mynne ba nga ngam don ha katto ka spot. Te lehse ka don ka jingtieng lane ka don kano kano ka jingsngew bym, lane ka jingbym sngewthuh ka jong ki ban shim ïa katto ka bynta ban sakhi kane ka jingshai. Nga sngew ba lada ngi da don ha katto ka por lehse kam don, kam dei eh kaba eh ba ngin sakhi, ma ngi kane ka mynsiem briew ka la dep khlad, ka la ïap mo. Te ka jingshai ngi dei ban ïa shim bynta hi katto ban sakhi namar kumba long mynta kum ka shnong ngi sakhi hi ruh ba kane ka jingjia ka jia ha ka shnong ka thaw ka jong ngi. Man na ka liang ka jong ka shnong hi ngi la pynrem jur ïa kane ka jingjia. Ba ngi khmih lynti ba kan ym jia bad kum ka shnong hi ruh lehse ngin sa khot kawei ka meeting kaba kyrpang halor jong, hadien jong kane kane ka jingjia ba ngin sa ïa pyrkhat kham bha shuh shuh kumba ngi la ju leh hi na ka por sha ka por. Ki don ki adong shnong, ki don ki adang, ki don ki rangbah dong man la ki dong ban ïa shim bynta lang ha kine. Ym dei tang kum kine ki jingjia, lehse kiwei ki bynta ruh ba ma ngi kum ka shnong lehse ngin nang kham pyrkhing shuh shuh. Bad ngin nang lah ba ngin pyntreikam kham bha shuh shuh ïa kitu ki adong shnong ki jong ngi kiba nang leh. Te ka message kaba ngi don hangne kum ki nongsynshar shnong, lehse ngi long ba ngin ïa kyntu ïa ki nongshong shnong hi baroh kawei ba ngin long ryngkat, lehse ba ngin ïa kham kiar ïa ka rukom im ka jong ngi, ka bam ka dih, te kumjuh ruh ïa naduh ki ïing ki sem hi ruh ba ngin ïa peit ngor bha ïa ki khun ki kti, ka leit ka wan ka jong ki, ka jingtrei ka jingktah ka jong ki, lehse kum kine ki jingjia ngim lah ban batai, lehse ka la don lypa ka jingjia jong kine ha ki por ba mynshuwa lane ka jingbuh shun ïa kata ruh ngim lah ban tip, ma kumba ngi tip hi ka long ba ngi tip beit haduh ban da la jia kane ka jingjia. Te kum ka shnong hi ruh ngin sa ïa pyrkhat bha hi da ka komiti jong ka dorbar shnong hi baroh kawei ba kumno ngin sa shim ïa kine ki jingjam ba ngin nang kham pynbha shuh shuh ïa ka shnong. Nalor ki adong shnong kiba ngi la dep buh, te ngin sa nang pyrkhat shuh shuh ba kum kine ki jingjia kin ym dei shuh ban jia hapoh ka shnong ka thaw. Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time. Skoda.